te khublai biang phi ki parlok ba ye chunga sasien kwa ban pen kan mau biang phi bangan upload ba ye video ki ba malu mala mo banga ali ya keleng-keleng ki jaka im tu mo te ki berang poi thamai se ki bumdei ba ong ba ki jaka ki berang mi thamai se de ki jaka ka ba kadai ki jaka ka ba manga ngading poi sien kong mo ko ong paring first time is te kumta kwa ban bu video hi khndiat konsoi te kani ri jaka bam te kuma pilai i mene hi khndiat tak tu jaka sum ko bangla ni bi te pe kani ri ka tak pul tang bang skwa ban pen kan mau pi khndiat ang ne ba wadum sngoi e re na ma bole ba mo driver hi te driver kali hi kai banyak kali turis sistem kinumla ban yo sum hang ne mo kinumla ban yo sum hang ne nomor bele ngong bakimla ban yo sum hang ne nomor hang ne ki dei be kana ki ai be tangi gas ki ba sa hang ne ba lesi ba ki bala book kamera hang ne mo te khamtam hi ki driver kali sistem hi te ki driver kali sistem te wala da pide shi family makna ru pide siang piwan siang sistem ru ndrei pinum yo arban sa kani ka yo arban sumang ne po kani ka pul nomor ba mo jila pen khre khrang na kata kar komi tip na kai ka daure nomor ba taru ki ong ba lada kino hi ki ki bade ki driver hi sisen ki ba ra ki kali sistem te kinum la ban rung bat kinum la hiru ban sum ha kani ka jaka te kani ka dei kerpang tang na banta jong gas ha dei lese mo ila ban sum thu ba klar ba dei na kai ka da ba kem sha ban sum iki driver te ka weru ka de kalong hi ka taru ba ting ba don pade lese ki driver ki ba ye lese ki ba lese mo lese ki ban sum kum hakini ki makhre dawai pade ru lese mo kam trai kam bahal si ne kumno banginya kurnyom ban somlang haju ru trai te de nak ta daw kinum num sha ban sum ki driver te de nak ta daw skwa ban pen kan mau pi ba ha kan ka jaka pi ka jaka sa ru kodon bat ka jaka bam ru kodon te nak ta daw pe kene kal tia nang ne kini ka yeng shadu sti sepo kodon shuru stay kadon te kumta hi te phila ban yo i kani ru kani kalong kumni mo te kani ri kalong kumni tong sab ei bade bai ki driver num sha ban sum te kalong ka jing sab ei ka bakrau khandiat tok om tip na kai kadaw ba kim sha ban sum ru te kadaw hi ngim la ban tip te wala ka taru to mile te kublai shbun blai ru sha jarngu blai don katlamat piru sisian pan ai we badon kan mga kuteng ka kerteng ka bathiang tam ha ka kerteng jong Jesus Christ lesimo bade nong pedim jong ajong pi wala yang aru lesing am long kristan ru re ngaso banai ko play pat pi baro iwi pat iwi play nga ai burom ha ka kerteng jong Jesus Christ lesimo te ngaru ngaya ai ta healing jingim sim ya karai bade kalenti jong mo te tanga tai kublai shbun kublai pi paro kita gidi ki baywan mat nga te tanga tai kublai shbun kublai pi parlok boro iwi pa we tang pan nge du ai ru ba karpat pat nga duai ru na ka banta jong pi bat jong ilang iwi pa we pangin yo ya kamet basat baklan bat kamet ka ba kot bakhya ba blai tre kan don kat lembat pi bat ngaru ka kaju kopor te bangin ya yo ya kamet basat baklan bat ngin la aru bangin tre yaki kam ki jam le se la ki de ki barit du di ki bakrau ru le se ila ban pentre ban pen bha shu aya ka jing tre te tang tai khuble shbon khuble she jarngu khuble